Hatun da perkat kiai kata, ya kata tagi mla ban i kini ki dak tin hang ni. To bandum Muslim in jan no shi tigi dekat ki ba, shi tigi tin ki ba buat mo. Syakari ken ke batuj takadut bat kangap. Nila da bi krenteng menjua kitab Genesis, kari ke batuj takadut bat kangap, kadai kari ke basai so bat kabala bat kersyan ya kajing im. Namar kajing long jingman jong ke geografi hak tu ka jakahi kari Palestine kadai ke batur kong bat ke basitong. Lemda ki beriu ki liwat ki lemda ki beriu ki trai sitom kan ki numla hi ban yo ya ka bam kadi ke bobit ke bobiang henre hang ni ban penon kam le kini ketien kari ke batut takadot bat kangap kadai kari ke basaiso bat kabala ban kersyan ya ki merat ki balan penbiang ki kadut ya ki bat kangap te kangap hani kan kam tho hi ki ching thung mo kam da dei ya ki ni ki ngap ko mai ni yari nge sung thu ki ni sngi ki jongi mamata ko ya ka jing seiso jong kata kari ublei uladap ai lupa ya ka jing baha ba de ka jing kraw jong kata kari ublei uladap keren lupa dangi ong bet ikin tin ki bajam ka jing yalam syakari ka ba ublei uladap pengkre lepa ka ba mot bet ban ong na ka basyai ba ka jaka syong ne hang dia khandau ya ki Israel kam dei ha Egypt ki ha ban mi no na Egypt bar ublei unle ya kata to hadu ong tu syua yo phidan ye ban ong Kaya kena berkat yang Moses em kan ba bo semua tu tu ada berkat yang nong keren em ong ba yang nong keren mau ni nong keren udah ulah keren teng hau Abraham uni nong keren di ulah keren teng hau Jacob uni nong keren ulah tip te ulo amar ni keren ta uni nong keren udah uta ubo yo i ya ka klip man ubo yo i ya ka minit ubo i ya ka kenta ubo yo i ya ka seni ubo yo i ya ka tayo ubo i ya ka benai yo i ka snem yo i ka spa snem i hajar snem hakaju karukom hakaju kapor bad hakaju ojing sutho labu de gwi kentien pat udai uta unong kren udai ublei woya ilot kumju na bom chukut chabom chukut hau gade present tense bit wala de kren yu Abraham wala de kren ye ki department jo jinget jo Israel kamo yu Ishak yu Jacob mentau kren hau ni Moses uba kapateng ga hadin ba ba kha Egypt uni unong kren do utip yu i ga bokot kan uni uba yu snow ya jing kren de Moses ya u kalau thamai haduk haduk kan kit jingmut yu kata kentien ka betul ja kadut pat kangap kadai ka cuat bahayu namar ba uni upoi semedian no dei bo phetri bo phet yap no pharo dei ka ni ka ba ra bhai ka jingmut man perkhat ti ulan ai man so thu sawai ka poi mo sawai ka poi ma phi ban rap ne hawe dei bat kadut te kan wan be na ka jing roi jo ki jingri ki jingdop kiba ngela ekran kitab Genesis sebagapun ka kha ka dewi ka bor ka jong blai ka bakat ku tamo di jingri ki jingdop ki blang ki masi ki lang berat baro ki jingri jingdop jo ki Israel ka mod ki penmi ya ka dot ka mod ka de ka jingkar ku jong blai amar ka jingkha ba ka jingpun ba jingkha ka penmi roi ka dot kamot ka de ka jingkar ku jong blai habai dei bat ka ngapan season perkhat nga perkhat na perkhat kasi jong i kan dewi ka ungap bat ungap ubahir keleng tu baca dari pi mana pi mana aku lagi jemut pan yang bakal ngap ni kan kam palang jemut ya ki jingtung jiktep kabumut kari ka batu bakal dut bakal ngap kan deiru ajaka bakini ki Israel bakin poi da kadi kan hap ban trai ban kata namar ban ong mon chumi hi ujingtung jiktep mon chumi hi te kam kade ka balong kabam la ban pediang ai dari kangap baik dak ngap ka batiang baik dang la ban pediang ungap ulwai wan ban hier mereka bapi penrap mana pi ong bang phalang ye jing thung jing te omot kai bot ring ki bakini ki khod Israel anak mi ner Egypt mentah ha Egypt ki ha bantrei da ka format ha ka ching sha pentrei kum ki merau
Mhm. nam ta ka jing yo nong jong u pharo ba ka ma jong u Mhm. rementa palada kin yo ni ka ba uble ukran na ta Moses banyalam no ikin Egypt sa way pa kari ka ba baha ba kra kandai ka ta ka jaka ha ba kin hapru ban trei ban kta Mhm. ban yo ka dut kin hap ban sumar ban ri ka jing ri ban yo ka ngap ka ba phi ong ka phalang i jung tu jik tep kamut kin hap ban nang ban rep ban riang ka Mhm. bot ring kiru ka jing sup bat ka jing trei stom tang ba ka jing pher ka long ka ni ka we ka jing trei stom ha Egypt ka mut trei na man ta unong sun sia trei Mhm. kum ki marau le ka jing trei stom ka ban but ka ba kin yo ka ta ri ba ha ba khrau ka de ka jing trei nam tai le di ta ka de ka ba dan man ong Ho long kani ka benta ka bai dei bat kangap kan ya so hi bat ke jing thum bat kini ki benta mo ki bakran ka dot bat kangap kala kham wanra ha ka dot ka kham shai ba ki Hebrew hi la ki diki Israel kim dei shu ka jat berdeu ka ban let da ka wi ka jaka sha ka wi pat re hang ni la ka do we ba ka ni kan dei ka jaka shong ni chong ki ha kan ka perthai namar uble la damang lupa kam ni am. kim num dei shu mut ka ban mi nang ni kan kar ba mi nang mi na Egypt apa kin pois ta ka di kin num dei shu ta ba ong ki ban wat na ka we ka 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 we pat ki numat ba ong wa wan ta kin dei brio ki ban shong do ba ya ka we ka we ka jeli ba kan long ba ka ri ki chok ki kan Te shwa jong kata pa dalong ki hab ya lenti ken te ka jing lenti ka kum no te ka tampat patay ni ka dalong ta jing karen in ngin ya phai no shi ki kan tien ki ba bot ngan puli gitu kumba kilong sha ka jaka ki kanan bat ki hit bat ki amor bat ki perest bat ki hip bat ki jebuste te ki ni ki kan tien ni so thu na ga di ka jing karen hang ni ba la dep pin itu la ni la dep ai kerteng ya kan ni ka jaka ba ka di ka jaka jong ki kanan balap benrap de ki hit ki amor ki peres bat ki hip bat ki jebus to kini ki kentien ki kerteng ki badan hang ni ki pen kan mau biang yingi syaka tai ka benta jong ka kitab Genesis ni kan mau hadin jong ka jing shlei ha to ko por ko ba unowa ula buat bat ula thia lingkhuj bat u bayu i ka jing lingkhuj ke jong khupa la jong dei u ham khun jong u nowa tinak to ka khana ngi smo thu ba anda u nowa ula tip briu u tip ayu ba uni khun jong u ula le kumbangi puli ha ka to ka kitab Genesis tingin le karan issue ka to tenrai ka ba mi nakatu ka jingjia ka lo ba u nowa u tim yala u jong khun bat u penan kam yak ta ka jing tim ba kan ngat hau khun khat du jong u ham u bakar teng u kanat nilai keren bah kitab Genesis bahato tang nakabenta jong itai jingjia haba u nowa u hap pantim yala ngila ban ong yuk siu jong u hato katakan dei mo kaba ya ya renti bat kajing thmuru kajong ublay nyim shimyo jubab ya kato kubenta kabangilay kali kumta haka bangya puli ke kitab Genesis henry habagi poi pat haka ni kabenta hang ni ngiyo i belapanan kam hang ni kajaka ki kana kabumbot bet ban ong bakata kajaka ha kaba ublay unsa ay pateng ha kikhon Israel kandaihi kari kaba kibahyar pateng nau kanan kisyong kisa kakham juat kani kabenta hang ni namar banging ya puli ya kani kabenta na kani kapateng jong kaspas nem kaba ar puway
Tiada kani kaspas nem ke bar huwei habang ya keren syapang jong kani kimi shibun ki jingkeli. Hato kasuk mo yengi hak spas nem bar huwei. Ban ya keren syapang jong kata ka jing penyo ka jong ublei ya ka jaka ki khun Israel. Ha kan kari ka ba kini kimi bade ki jaj benriu ki bahyar pateng nau nawa ling ba jong khun jong u ham bat menta ki khun ki siu ki bami na ki khun na ka pateng jong kanan. Atau kasuk mo yungi benta kaspas nem buat koi ban pediang ya kata. Namar kini kisngi ting ya keren sibun ki ki bai ting khu bat koi ki jaj benriu bat koi pan. Tila dangi perkat naka perkat spas nem ko bat huwei kin cumi tang ki jingkeli bat nginum la ka banyo ka jubab ka basyai namar hang ni shim yathu ai syapang jong kata. Kan penwet hi ki jingmut ki jing perkat ki jungi ladangi puli kani hakani ka spas nem ka bat huwei. To syu ban beteng na lor jong kani. Ki hit ki amor ki hip bat ki jebust ki dei ki bami pateng na ki khun ki ksiu jong u kanan. Kat kum bangi puli haka kitab Genesis si haka lenong kaba shipo lagi puli kitab Genesis kalau nong kaba shipo ki dekat kat san adu kat nyo ki thu am tu syapang ki khun ki jong u kanan ki bihyar pateng no kanan to ki hit bat ki het ki de ki jo mo to marka spelling la de be kren ki benta ki besha kaman baka de ki jo spelling te ka bai de bet kini ki perist kini ngim yo ksai lakin de em ki bihyar pateng na ukana Henry la yethu syapang jokini haka Genesis saklan nong to khat san hakitu ki dekat khat rabat khat kendai to kumba kedau pada haka ni dekat ke pra menta ke bangi puli ni kitab Exodus ke nong ke balai kini baro ki belajar kerteng hang ni i kumba kilayelong lala kajat benriu kumba ngila dapi pulir ke kitab Genesis baka no ko pateng ke bayar pateng na we beriu kham hadien da kila ya kham ya roi ki kala la ka jong ka jat benriu ki don la ka jong ka ketin bat kum tu ter tengin mi aban syu kita ki benta te hang ni ya kata kari kaba kita ki bayar pateng nau kanan ki syong kisa menta ya kata kari kan long no ka jong kini ki khun Israel. Tekumno kani kawan hang ni kadai namar bo ublei uladep kular lupa yau Abraham kumbangi pulihi hakatu kalenong ke besipho jong ke kitab Genesis. Ti palat ya kata bat ladangi kumliat syaka ike bayi keren kumbang ong menena basdang baldangi puli nak nikas pas nem ko bar wei syapang jong kini kijingja kan bu jenge sikat de yengi na marngim la ban sungthu balai bakale jalong kumni bakata kari ha bakini kijaj berdi kila syong shinong mentai ya kan kari ke jongki ke baki syong shinong an I know ya kita kiri ha kani ke jaj benriu Israel to hadu untuk shua yop hidan ye ban benrap to ban jupen la monster kai ga ba fi om phi ngin num ya debate show Nrai kani ka dekat kabadan kani kalendong ka balai ka kitab Exodus kadai ka bangi peteng ka jinga keren syapang ka jingja hari Egypt ya ki khun Israel bat ki bamat ya ka jingjar tra ya ka kordit sat menta ka de ka khep ka ba unta uba keren uba sawa na ka ding na padeng ka khla ukren uni umuses bo ni pelat yaki bat u ongru ban a yaki banyalam yaki syarjaka ha ka ba la kata ka jaka banyalam ka de ka ba kini brio ka ba ngiak puli menta ki lasa kita ki amor ki hit ki peres ki hip ki jebas de ki badai ki benta jong kanan kai ka mot ban ong ni kalong kane kini ki kun Israel kini ki behar pateng no Jacob o Isak
Abraham. Tu Abraham undi Abram. Abram undi kun jong Tera. Tera undi siu jong Ushem. Ushem undi kun jong Noah. Kani ingin Shem ka kitab Yar Pateng ka lenong ka bakhatwe kitab Genesis. Kapamod utenrai jong Israel. Larang ipek kat kong kitab Genesis ka lenong bakhatwe ke Yar Pateng no Ushem undi kun Noah, utenrai undi Noah. Menta kita gijat bani Israel kepada Egypt kepada jenjatra. Menta pat uni unong keren nak katai gading ke bapau kalau lenong lau beniap ke ing